na kajing yo pedang ya kijing ujor halor kajing don ki company Shna surok National Highway ha West Khasi Hills District ban Shalan mau bian chakipat ba klem da yo kanu kajing bit kabala wan ra ya kajing do nong ka bakraw ya ki Trai Shnong ki ba imjan nakakam Shalan mau kala penlong ya kasenjok ki nong kayi bat nong Trai mau ha kajing alam uba mau koridor khars emli General Secretary ban let jurip syakite ki jaka. Hakan ni kajing le jurep lalap bakala don shisha kajing Shalan mau bian dakini ki company. Habakran si kilat pathai kubor uba mau ko order ulaong. Bagi jing le ki company kala wan ra ek jing do nong ka bakraw na ka benta ki weipat ki ba imja na ka kam bat kumta ulam maham jor bakam dei ban jiasu nang ne shakmat. It's your company. It's your company to supply the local. From today, you have to stop to supply the local. From today. You understand? हम कहे सप्लाई है तो प्रूफ नहीं है। मेरा का प्रूफ कभी नहीं आएगा जब कंपनी कभी किसी को देगा, एक भी नहीं देगा। मैं क्यों देगा? ये मैं मालिक हम खरीदता है, इधर से मैं खरीदा, इसका मालिक उसका अलग मालिक है। हम इनसे जब जरूरत पड़ेगा तो मैं खरीदा। Patikna bakine ki company ki supply sha ki local te nakliang ka jongi kini ki crosser ki jongi ki supply mau ki jongi ki la nong hado kata-kata nama kini ki tat di umau bi te nakliang ka jongi pade katkum ka dor ka bangi ya di kam ya hapsu nang taru kini kim yo permission kam don hok ya kiru bakin supply sha ki local area kadetang jongi tila da kini ki supply no area hakini ki local area kamut ni ki bade hapo jong ki local ni du nong no ban gimyo belai myo snishu haji sha kini ki ban shim ne ki lokal ki jongi ban yo bela re kini pade ki le khongpong te na kali ka ji ka betang kan ne company tai ko pli ha mauli re ka ju ke ki le i ka ju ka kam te na kali ka jongi ni maham ye kini ba kim naduk mentakas ni kim deshu ban supply ya umau ne ya unu umar ubami ne company ban supply sha ki lokal ni nam sha shu ban lada ka association jongi ka lab kamut bangi hable be da ka kam dengan tip kam ngin le dengan siarai hadin ringi ting le da kam nomor ba ngi kwa hi ki para khasi ki pradot ki jungi kin yo kam kin yo bela kin yo sngi de hlo gani kan rim panai kan jungi wan mi angne da ka jing sokia ki para lokal bat nga kan turu ya ki ne ki batre kontrak ki lokal ki jungi snobha bayangin ya trelang ya nai kam bangin simbe na ki para lokal khnang ba ngin ya kan tiu ya kayo akot hapo jong ke district ki jungi in ba ngila yo en ki information ba kini ki company bat ki ar lai tali tan hangne ki supply sabar kajing du nong kam de e tang try crosser kam de e tang ki ya no re ka de ru ya kitu ki basho mau ha ki surok ni i kitu ki bade kam porosat hante ha po mendeng re yang ti po mayoban ki turu ki la hiar ba men tay ka yo kot habatin pej bahaki ki shop ka shop plus f का प्लस एफ hakabam bangi bam dunaki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus f ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka shop plus f menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya